Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Haka Jacob haki jilak kai ki paper haka lempung jong ka Meghalaya Games 2020 kebelalong haka kendai trek mentau benai rempang usnam arjar arpo ka Batisi TV kalayo bansaki ki katu kat ni kawai ni ki jilak kai ke bala saki haka ni kasngi kadai ki Jacob jingi ke bala pelong hak Crinoland Swimming Pool Shillong sa kawai pat ke jilak kai ke baka Batisi TV kalayo bansaki haka ni kasngi kadai ru ke Jacob lak kai badminton haka ni kasngi ka East Castle Hills ke 8 no ya karib hoi district da Lai Lashiset haka mix double kabala pelong ha Utirat Singhs AM Indoor Stadium Shillong. Nalor kini ki arli ki jilak kai ke Batisi TV kalayo ruban saki saya ki wedi ki jilak kai ki bala pelong haka ni ke jo kasngi.
Sabar untuk long kiring ki long kibiang lut tang ba hangi hame keliapat long tang duna dang untuk dalek kai por balek kai ru long dang ham thut ke jing te kapun hi long dangi lek kai untuk long ka tu long ta kai long dai ngat ru long kayat lang kamat jing lek kai kala ya sakman te bati khana ru ki perform ha nakaliang jongi kum ka association lu Meghalaya Wushu Association ngidap daga jingmen bakra ba ngilasaan golf lang hagini ka Meghalaya State Olympic Games kini ka Meghalaya Games kalau kai kai ba ai men siam ni kum ki khana baki kun samla he jong ka chala parok kawe jan dai ka basusi pada kalong ba nakaliang jongi kum ka Meghalaya Wushu Association impadong jalak kijong ki arena bang ni lakai kata ki arena gudon ki atli kawe ka dika sanshu ki arena competitive arena bat kawe pa ka dika taunu bagi perform bagi weapons dan kata kadau ba kumbangi I mentaru kan dika jing jalak karu ya bungut ki kena kila pen long kilai mensau man nak jing bombiang di matras hajing sang di bandon lagi jong ki arena dei nakadaw ka jing bomyo jong yi te ngimbang singin haban susim ban kaliang na kasai kata bang yo ru kedai da ki judomat te abang ipet ba ki kena ru ki la ka ki bun ki mensawe nomor ba kini ki judoman mlong fit berka jing la ka jong yi ki bun ba ki slim nang ta kini ki matras kemlong ne hajo te kani gawe ka pani ba nakaliang jongi ru kipun long gimdas nu tenat bahaban banyak lek kai mereka ka bangi kwa ong nyingim jo tinga su convince kamba nang ni sakmat bangi don kono ka jing lek kai kumba ki wei ki yo nadu ki archery ki don la ka jong ka badan nanti ki shooting ki don la ka jong ka range ban ki boxing ki don la ka jong ka ring ti kum ta hiru ni kemen skamba kum ka nakaliang jongi ka Meghalaya Wushu Association ngi kwa bak ngendon la ka jong ka arena kena tepas kam ru nakaliang jong iborba de mi ru kem sapet dam yang ngiru lamba jongan iki jing kenduk bai kenduk